Hi paralok, mynta ka video shaphang uwei u khynnah uba ïoh ïa ka nam champion uba dang 11 snem ka rta. Peit haduh katno ka jingkhraw jong une u khynnah uba dei ruh na ka ri Indonesia. Ka kyrteng jong u dei u Ryan Arkan Dikha. Ka jingshad jong u ka lah ban khring ïa ki paidbah bad ka jingleh jong u. Ka jingshad ka pynkhring ïa ki nongjngohkai lane ki paidbah kumba ngi ïohi ha ka TikTok bad ka long ruh ka tynrai. Kane ka lieng ka don bun ki briew kiba ïaleh competition lane ïalehkai ban jop. Kane ki khot ka Aura Farming. Bun ki briew kiba kum ki footballer ki bud nuksa lane ki bud ïa kata ka jingshad jong u namar ba u long famous lane long viral namar ki style lane ki jingleh jong u ki long kiba biang suda.